Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ryngkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup, Ryngkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Additional Deputy Commissioner jang ka West Jaintia Hills District uba Lingkor Kenjin, Ryngkat ki Ophisar katrat PWD Roads Division Jowai, katrat Urban, katrat Forest bat ka Soil Conservation, ha ka Sautrik Ulber Arajar Arpuway kila Hiar Jurip ya ki Bynta ba Shaneng kawa Myntdu, ha Jowai bypass mi Myntdu. Ha kani ka jing Hiar Jurip, lalaj ban sakhi ya ka ban demtring, kabalapaj na kadaw ka jinghap jong ki mau bat siap, batoy na Jowai bypass. Hadin ka jing Jurip katanat soil kala terwa ban shna da ka check dam, bat katanat PWD ka terwa ban shna ya ki kinro, ban yada na ka jingtot ka khendaw shakawa Myntdu, bat ban shna pan bha ya ka surok Jowai Intermediary Road, na jingking Pambala Myntdu, hado lat nartiang, bat ban shnaru ya ki nala ban laitlo ki khendaw, bat ki mau ki siap shakawa, bat ki jakarep jong ki nongrep. Hakani ka sngi lalit Jurip ru ya ka Jowai bypass barim bat la sakhi ya ka jingthe khendaw jong ki breu, Additional Deputy Commissioner ul hukum ru ya ka tanat PWD bakan bo da ki signboard. Hakani ka jing Hiar Jurip la dan lang ka sengkhoj ya ka wa Myntdu, ka balayalam da UKL Pariat uba DHPD ki nongrep bat ki wai.